ki khubor ka Bate TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Ki pulit jongga Anti-Infiltration Directorate balalam khmat dau in charge uba Aldous Imle rengkat ke jingsen ranlang jonggi nong tray na katanat labor ke sorkar jela haga arpu pratarik ujeli o arajar arpusau kila hiar saisya kathain so'ra ban jurip ya ki jaka badon ginong bela bar jela kumha ki institute ki hotel ki guest house ki restaurant bat ki wei kajing hiar toket dagi pulit jongga Anti-Infiltration Directorate kalongkum shibenta ban pentikna bagi beliau ki banabar ke jela ki bawan tray bela hapo ke jela Meghalaya laki day ni em ginong India bat ki day ni em ki baladep ban le ya ka registration hapo ke tanat labor ha ka jing keren bat ki lat patai ku bor hadin ke jing jurip u inspector of labor u ba medon samlem dekhar ula ong ba ke jing jurip ya ki kot kisla jong ginong bela bar jela kalong ban tikna bagino gino ki bawan tray bela sngi sya ka jela Meghalaya ki day ban long ki badon ya ka labor registration baru ban page na benta gitu ki bala deb ban register lagi pentemai ni em ya ka registration jong ki hadin balakut kapor kumba kalong benta ha ka jing hiar jurip jong ki pulit bat katanat labor kila lap babun na ki traish nong ki ba ai kam ya ki nong bala bar jela ki dei ki babiang lut ki kot kislah Bis tarik ko, iya mana? Nah, pisah mana? Pisah mana? Mana? Buat kan ini. Ya, kita. Ya, plumber na. Ya, plumber. Kenal ni. और दूसरा तो नहीं और दूसरा हाँ फोटो का ये कहाँ है हो गया सर ये किसका सुबोध कुमार कमती आदमी है देख ये कितना था सर अगर घूमने हुए जो बलेट ना बलेट मतलब रिश्ता जो ने मंदा अरे नवंबर ये kan Kini ka inspection kadi ka bang isile man benai. Ka bang isile man benai bagi ka Department of Infiltration. Te ya kani ngi lej ban ban inspect ban check ikut kisah jong kini ki nong tray ki bawan nap ki ba ki jela nap ba ka state ka jongi. Te kani kadi ka registration kabadi hapo jong kani ka Meghalaya Identification Registration of for Safety and Security of Migrant Workers Act 2020. Apo jong ni ka act kadang kam ba kinu ki tray bela ki bawan na ki jela ki bela shbar ka Meghalaya kin hab ban register apo jong ni ka act. Kadi ka responsibility ru jong unu try contractor try dukan try di hotel di restoran menu ki bawan ban yalam kini ki nong tray apo ki establishment ki jongki bagi dan kamba kin haban pen register ki ba jela ki bawan tray ni apo jong kani ka act te lada kadang kanu collapse na ki nong tray ni ki try ni ki contractor kadang ka penalty na jong kani ka act ba kadang kunai ki sanhajat ka ki contractor kini ki try but siajar ni kini ki tray dan masih saya bisa wilayah ban matasi lawan hapo kanika NIT joka sora kita snai ketika kuntai NIT ketika construction bahaya
Te bat ngilawan ka Jiva Resort kadang construction ang ni bagi pen tray bagi pen he ikan ka resort bat min sa le du hapo ka restaurant ke jongki kadang don ki pen tray ki no tray ki no ni cook ni ki bun ki badela pinang haban le itu bat te kadang don ski ki cakap tumbang nilai I menta te bun ki la ya biang nomor ba kila tip sini kata akan te bangla ju bahman ko bagla don inspection bagla don hiki awareness bagla le kat akan ka infiltration ko on position bangla khot tikini ki stakeholders ki bari ki try ki hotels ki ini ki homestay ki bangla ay ki akan awareness ko lor jo kan ka tikibun kila ya le kata tikidon kot katu kani baik ba nomor gini kinutay berlating teng kilong iwan ban tray tang si banai kila pet ne kiwan ki tray tang katu kani si kila pet no kila wan elam ne tikidon ki ba ki pat yo ban register itu te tumi kini ki yo teng issue ni serve ki notice ki ban ai ki ke port ki ban register ki tu ki port pelaku ya kani ka license ka menta ka sarkar ka pun sub Kamdan kam syu ya nu bakin mare bakin ni ki office bakin ni ban tap shalan bakin pendap ki form ke par kani kadika ease of doing business jong kani ka sarkar ka bersuk ikini ki pajba tekla pelong ki hapo ka online ka ki registration kari online baik hapo jong ka site ka investmegilaya.gov.in pilih yang ka site pishna ya ka ID ke jong fi pishna ka Gmail ai ki user ID ai ka password de halor untuk kidan ki services bubun lah kidan ki act bat kini ki services ki department barokat bubun kalau online halor de ka services pila bapin register kini ki beri kata ka by registration kalau ke batap lah kamde ke ba rem kali samputin kai we migrant worker de kalau ke ba kepala ano negligible mo ikut kisla kidan kam ban kin ai ki kadur gini ki nak tribula ki bat kini ki ka Aadhaar ka Epic license kadon kata ka diet ka ai tang sindru banai bat kini ka validity ka ditang sindru banai bat have hadin jo kata ka banai ka expired ki don kam ki haban renew ki haban renew no sya kan expired si banai sya ki ala ban renew te tarik ta tang sindru banai ki la kata kan bangi kumahagi wan kini ki inspection te bun sien ngisit patha lapai kini ki try ba sya bakin wani lam ki ka bah bakile lepai ke registration bakin le lepai ke registration juki nomor bakan suk ni ki kana bakin lapos ni kila biak ikut kisah kanum dan cukan kun kajing bare sini syap mare stai ka berpenjara mo ka bat ka benlong ka besuk ki bakin lat yakin ki jing lumar ki jing ya mamistu te kadi katarin ni patha lepai ki bakin le kini te ting pat kidan ki baki kimia le ne ngam ba boleh kita pi jongki bubun ting ki bagi dan por bila bun bende kam sini bun kam sitai te yang i padio ban register ni register ki tolong ki bun kita bilang minta kata ka jing cepat tajung kalau paman ka por ba subha se ba pin ya le lepai ka registration nomor ba shop sini alam ini ki brief la tip ba kini ki brief ba pin wani lam kata ngut te bah bapi le lepa ya ni online registration swa par bakidang don kilinti jongki shabakin wan penbiang pa kot sale lepa kani registration nomor ba kani ka buat kani ka infiltration kidan ka check ko bani check kin wara par bakiwan khaban pun iya tu ka ayu ta license ya kani license bakin yo bandrung ti takanaw si batha lepai ki ngi kerpat lepai ki baki ngele lepai kan ki license tam kalau ke kesuk iki bat kalau khang ka jing songsingan ta jong ka sinong ka thau bat kunjur kan ka jing songsingan nam ta jong kini ki nok belah ka neki state ba khambun banglai te kedi bun kini na Assam Bihar te ki na po West Bengal ki don hi na po Rajasthan kita ki state ba kham iya kan ba khambun ni na po Assam kimbiang ikut kislang itang ni ai ki kata notice ni issue ki kata notice bakin haban le ikan ka yu bakin benda po kata por bala ai ki sko nak sanksi bakin ne encouragement lada ki feel but comply kata ka bakan ka act kata ka kin le kini te kamut ki ngat ha ka fine ka dor penalty kata ki bang haban yo kata ka dan guna kasan hajar ka ani syajari ki untuk itu.